kubor nakaslem jong unong san hima. Uba lakamen rumbui habakren chikila pathai kubor ha kabai dei bakalintiral uloong ba omla banlen ba kajing penyaso la ka deiling ba kisurok ne kilintiral ne kilinti na ka la ne kaling sunru kajuwan ra ya karoi kapar ha kanu kanu kathan banimla banlen ba kathong ba hakmat ka sorkar NDA hapo India kalong ban penyaso ya baro kinong ba ha kijilla ling ba kalintiral bat ki kat ling sun uloong bakani ka jingthmu ka de ka policy ka sorkar kami bat kam de shu ka badang thamai henry mentala ar phosnem lani ar husansnem ka jilla meghalaya halor kane kamat ka ya pher shnong bat ki wegi jilla hapo kari india namar bangi de ki ret pa ngidon ka jingting yo ka jing sha tlap ha ki bar jilla ulai khuble ye ki dor bar shnong dor bar rat baha khasi jantia kadon ki bor shnong ki baklan ban pet ye upoi wir bat ula pen sngoru mangidang la bante lakam ya kani namar ki bor shnong kinom ailat ban shong hakishnong ye ki bar jilla hakishnong ki jongki Nimla banlen ba ka communication la bandai ka surok la bandai ka katjhat la bandai ki rel la bandai ki lingsun ki dei ki way na ki bawanra ya kata ka economic prosperity ni ka ban increase ya ka economic activity jong kawe pegeri ban gimla banlen ba ka thong jong ka sarkar NDA hapo India ba company so ya ka railway ya barok ki capital barok ki nongba jong ki state but da ka railway yaki but ka ngimla manlen ya ka jing tumo jong ka bante ba ka wei pui ka state kan dal la ka jong ka airport te kine ki jing shim jong ka sarkar keme kide ki policy jong ka sarkar India but kane kamde ka batmai mentala arpham snem kane ka issue de ka issue ko jong ni ya pher pat par ki be jong state jong kar India ka jika jong ni kalongba namar bangi kide ki jai pinre urit pat ka don be ka ka jingteng ya ka jingwat lep jong ki banabar de ta kada ki nong song snong nak we ka por shak we por ki yai prasha ya ka jingwan jong ka railway wala la ka deiru kumbak amne ka de ka policy jong ka sarkar India ba ka de ka part of the developmental activities ka ba ka de banle na ka banta ban penjan yo pat ba bat kiwe ki state tengi nakaliang jong ni habi ban snap ngi ka de ka schedule area upat ba don kasur pai ba ni habi ban snap yaka tengah kermen scam baka no ko sinjam ka bashim ka de for the best interest jong kinososno ngada ai khuble yaki darbashno yaki darbar right bana ka ka Porsche ko por basangi shanesh ka sentia kadon ka very strong mechanism ka bangin pet ya ka yaunung no u bawan nabar ki borshno the first instance kalong ba banshong bansa posno khage thik pathik kat kum ki kendam jong kashnong te de ta daw clear i wal na katukan nesnem kalajay teka ngidang lahi ban yele persya kat bala ban ngim lahi ru ban len ba unono umender ladau unwan udan kami ya medium ban banjat balai kini ki kharbang lal dak ba rong shni sha kem shpur sla sha kem sha amrem sha kem sha cleariat sla rumbai terter nane ki sha kem semua kurwat terter balai marwa layo ite kalong kine kide ki bro kelapa hui baki babanna barri ndel da uong ya uong bangawan na po silcha kalong ka yangi bangin proof law don ki kot kisla law ong ba uwan na po kithan playing belt jong ka Karo Hills yimiu ndel ba ong kumta kamot ba ban kano ka kam don ka ba don full proof ki don hi ki ta ki jing dai bong san ki long ba
Habya bani trelang baro.